Rainbow of Sound Music Academy kepada hak Shnong Mawmarin Ribhoi District, a music school kepada Urlong, Shisian Shutiau Little Flower Higher Secondary School Mawmarin. Hak sengi saja nyadu upau beje main step, hadu sau beje janmir. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki mendu nyau senam Shnong, ki samla ya piru barok dilong kemi long kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang syapang ke music. Hak ne ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ke bom, ke sing, ke drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ki street performance bagi konsert aman lau senam kum kadak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hak ke music school ti parlok baro wan nomor selam wan ban syem ke admission hak ke music school. Hadin Shibnai tamba na kalyang Shnong Mawmarin kalakhang no ya Airtel tawar ubadon hapo Shnong Mawmarin West Kasihel District baklamla ban ajing shikriye ki padba nong Shnong menta kasngi apndu tarik rampang hajar posen. Nakalyang gibriw katay company Airtel lang ba o deputy manager ba khinkor war ringkat kinongilam Shnong ka Shnong Mawmarin kilayo awan ya penbet halor katay ka kanram bat hadin ka jingi koren smutho bat ka jingkat pat ng kalyang ka company ban ipo tang Shibnai ban penbet penbiang ya utawar nakalyang ka Shnong kalasya biang ya katay company ban pli biang ya utay tawa. Nakalyang usodar Shnong ka Shnong Mawmarin uba Brooklyn lingdo ulaong ba Lada ka company Airtel kamlaban penbiang ya ka network hapo kani ka por bala ikot nakalyang ka Shnong kan Shuh Shuh dalele nakalyang ka company kan karpat diin habot kum ka jingkapan kan mau ba uniw tower Airtel udon hapo katay ka Shnong Mawmarin lakum balais na menta Henry kabasmusi kalong ba utay tawar ban ajing shukriye kapadba kamtam ya kinong Shnong ka Shnong Mawmarin kabala penlong ya ka Shnong Mawmarin bakan kang talano ya utay tawar ha ka arpo tarik ukalalengkot mentaus nam hajar arposan. Utawar Airtel badon hang hapo Shnong Mawmarin jing hoi Shah ngi hagar potrik jong Januari ngi laga wan khang tala ha ba yade ba nu utawar ne tan thai hadin ke jing ya kan susu jong ngi menta ka sni a potrik harangkat ban kiri rong ba jong ka Shnong bana kalyang jong ka company kala ai ka ya ka asuran jing ngi namta ban Shah Biang ban pli menta ka si ban hadu ar potrik jong March kata kalau ke asuran na kalyang company bana hableng ka jing ya sutu jingmut jongi bat ki bor punya Shnong ba hapo jong ne hapo ne Shibnai ba kan na kalyang jong ki kular ban pembit biang ya ne tawar kat kum jing don kam jongi kum nong Shnong ne hapo Shnong Mawmarin mar kum ba kalong mentahi ngio i bala palat lais nam ka jing don jong ne tawar namar ba ka jing don jong ne tawar ne hapo Shnong Mawmarin jongi kam ai kanu jing mentoy nam ta jongi kum kinong Shnong dei mar ta ka da hadin baga dorbar Shnong kala ya perkhat seni ba ha ba dei bat ka jing ha ba dei bat ka senjam ya ka baga dorbar Shnong kala sim ha ka khat patri ong Januari ban khang tala sis non yo ne tawar ten re menta ka si ni smok men na kalyang jong ngi kum ki Nongialam Shnong hapo jong ne ka Shnong Mawmarin ban kalyang jong ki bru jong ka company Airtel kila kular hakmat jongi menta ba hapo Shibnai kin penbit biang ha ba yade pa jing don kam jongi kum kinong Shnong 6 taon ne tawar badon hapo Shnong Mawmarin jongi sibu Lada na galyang jong company kat kum asuran ke balaya te menta kasi ya tho ya tar harangkat ki kot isla ki bala min na galyang jongi kum Shnong hila penbit biang menta kasi balada hapo Shibnai Lada na galyang jong company kamla ban lai ni na galyang jong Shnong ni ong mai to ba shai ba min khang biang min khang ba chis don ban nimsha hiru ban alat dia jing request na kalyang jong company ban om alat yang sa Shibnai na alat yang sa arbna nimsha Shuh hadin jong kan hadin Shibnai hadin na kan nimsha Shuh ban bagian ai kanu ka jing hoi nam ta ka jing kerpa ka jong ki nam ta ban Shah Biang ya ki kum ba kalong menta ka jing alat jong ni menta ru mar ba harangkat ka asuran ka jong ki ka jing kular ka jong ki ba hak kan ka Shibnai bakin sale ha ka ba dei ba kan